umau pasam udai umau siang ubahe kat uwe ulum ubadan hauput usam jong gashnong nong maulen kabacengai kumba pra kilometer syapang sepni nakshnong langpi. Unong tho kubor jong mau par abala yo jing tep ya ka jingi tana jong te lo mau siang mendak sing thoding kar terek kalaling kon ulah yar syakate ke jaka ringkat ki angot ki rangba na gashnong langpi ban lejngo ya kate ke jaka lalap bala pen itanat da ka bathung de gideng slater pan ha shirintar jong ka footpath ban kiu se jong utei mau siang lalap ru ba ka dan ka thliu na jong utei mau siang ka bajiliu bha bat ka ba peiling ba se shiliang bat le rung ru ya ka te ka khap mau phar ka ba khem bha hadu se shiliang tungi ne pet mentai ka jingitana jong ka te ka jaka. Mentang idon hajrong jong uni uwe umau ubah pomnam maha kene thanyer muliang ubadon ha syapang mingi jong kasnong nomoleng abang ikiu ha uni umau hajrong jong uni mosyang ubadon ha ulum bar ulum dap da uni mosyang bat ngalaban ong ba kane kalong kajak jong kai kumba kidak kisen kipau bat mentang bat mentang ini banyak keren bak ni kerang ba bedai ki trasnong nak kene kathany hak bede bat kene kajakan marang yo i baya kene kajakal senang bat pan bah da kane ka skim sispa sgi nadu na ka footpath du ka bathung ye ki ding bat hadu hajrong jong ni umau te yang ikpa banyak keren ta bat kini kerang ba te ba ka ka jing so jong phi ha ka bayade bat ka jing don jong kane kama siang kama he bahakat ne kat ugoi ulum hakane kajaka bat ka jing yo i yong phi na kapta kalawe lada ka por kan poi bakas rok ka bahakan poi hakane kathan koblai sibon ti ai ngo e ka jing don kat ka jong play bat kom juro ai koblai step thamai phi ai koblai ka step snam thamai ka basok e phi baro ti matangi wan khnang au nu mau bala khot kerteng mau pasam ubadon hapo ka sinong nong moleng ka bajingai tang kumba pra kilometer e na langpi ti matangi la don hang neu hal jrong yu nu mau uneu mau la deu mau basanam hadu kata-kata ikane ka dong ka thanyri muliang bro ka wei na jrong nu mau ngila ban yu iya ka sinong tenghor ka sinong nong soram ka nong mokhap bat kumjure ka ne ka area ka badai ka sajong ka area nong langpi area langpi tingida itanat sisa ka ne ka jaka mai don hang ni ti bobun gibriu kham ta ma ka sitarik artarik ki wan tuj hang ni bania bam khana ban le kemen ti hendrei ka basngusi ka long ba hadu menta ka ne ka jaka padon ka surok ka babiang ti bun gibriu ka bawan piknik ki bawan kai sang perthei sang pangat unu ulum unu mau ki suya jaga kejat tinaliang ka snong kalayale daga bor ka barit ban shna ya ka footpath lengba daga skim sispa sngi nrei
omla pada ban pendep nomor kajing lut ke babun te lengba de kajing yara pro na ka di departemen juga NRM basin departemen layu roban thungding ne ga site jong no mau te kala long kajing itna tadu kata-kata tina liang jonga kum unong sung sunong bapura juga ne ga jaka ngakerpat ya ga bor juga sarkar lengba ka turis departemen bas ngob haban pejlem yangi kinong kendong yangi ki nong mau lain yang ni ki baduk ki batoy ki ba angnot ba ka sarkar kan ai ka development ka sarkar kan ai ka surok ka biang hadu hajrong jung no mau siang obo he khnang ba ka shnong no lain bor ko kan roy bat kum juro ka dong ka thain bat ka ri ka jij ben reu kan keu saprang ko blai sibon te hadu menta kat kum ka tip nyok phi hadu kana ka jaka ka de ka jaka ka bahap ha je ka je put ni kam hap hoi te kat kum ka history jung ne ga jaka na du man shwa mandai thai temen te na du man shwa ki ong ba ka ne ga jaka ka long ka disputed area te namar ka asam ka kam na du nang tai ka wa san thi phu i kane ka bang yu i tai kan diang ka dei ka wa san thi ter ka poi ka wa terwa nang ta ka poi ha maulan maulai dong nang ta ka poi pa de ha mau sikar ki ong ka wa khnrau ka poi ha wa mlon bat ka hiar hadu ka wa it ti kane ka jaka ka long bet kumni ba ka dei ka disputed area ba hadu menta ka asam ru ka kam me kane ka jaka bat kami khalaya jungi ru ka kam me kane ka jaka te hadu menta imat ka dei kata ka dau ba ki development kim da ka sarkar kam da the ba kane ka jaka te kula sibon te kumbang ile snyo bala batai da ini iba ba kane ka jaka ka hap ha ka jaka ka badang ka je put pedang ka khlia ba asam te nakal yang jongi ngidon ka benta ka bakrau ban kentu ya umtirang ba jong ka jela jongi usar Konrad Sangma bat umtirang ba ka jela nyok ka sarkar asam uhimanta Biswas Sarma bala kumnu kin penkloi hak bane penbet yu put usam ba knang ba ngintip nadu kan nangno hadu hangno kijaka kiba kam kiba hap ha ka Meghalaya bat kinu kijaka kiba hap ha ka asam markat hadu umtahi katkum ka jiktip jongi kane ka jaka kadai ka jaka ka bahap haka lapi sektor bat lada dia bak sarkar kalala ban penbej ya put usam te kane ka jaka la kadai ka bakan hap ha Meghalayane kan hap asam ru kan kalalong ka jaka jokai ka internet bakan ajing mentoy sibun ba kisnong kitau ki kamtam kinong snong hane ka snong nomoleng hari ka bang don kam kalong ba lakum kumno ka sarkar Meghalaya kadai ba sutu ba mar kini kinong kendong nalor ba kipadon ka surok lada kini kani ka jaka kan hapo Meghalaya kani ale lakum kumno ban penyo ya ki lading rap kum kamtam ek surok ban poi kani ka jaka bat ngidap kwa hadu kata-kata ba lakum kumno kani ka jaka kan ngat baik hapo uput sam jok ka Meghalaya te tang kumta aku boleh sam thamaya phi baro kinong pet bat kesebha ban ya wan jungo ikan jaka lada ki don por watla kalenti kalong ko bakhuru khoram bat haban ya jak kejatru te kam lei aku boleh sam thamaya phi baro kinong pet ku boleh sibun habrung kendring baru kendring aneh ke jelu habrung kendring karinya mare ho nyamre dia nan tang nak rung ben seru TikTok TikTok adi TikTok rung TikTok adi wan tu Aduh, cetirin nih. wadi Cetirin nih. Ceti salah jarak tebong. ate kebeneng Nih tebong pade meno ya ring pade. adi dah tebong nekut lah Ini kalau adum nih. Tom apa? Ji. GP yang Ya. Rung kendring. rumpang ciang baik tu Siang.
nong mai hemet tu buat stom dah musngat nei nyam re nhau thế dah musngat nei nyam re kut dah musngat tapi aring tin mình chua cái này cái lu cái ông bảo en cái ta cái đinh nhung u xin chồng đinh màu này xin mal nai senyong itu teman mình chua cái lawan pak ada cái kiat hmm Nrai ki klam de re top sen hang Oh. iman ka porton hang ne kene ka khlew Nrai menta tana du bala hmm prat la pen khuit kum ne don shu rin pala kun iding mol nai shu atum ta on kim này lại cái hết gì rồi ha mà ta ngọc kim này laj re lại cái hết này ta la laj cái rát to đấy pi la kem kim đây cái nào đấy này ngaman sim senam ngawan ngalai ci la jana ma perchang dah bercong orang rad badan ni ada nggak di dia oh ta biang dan nyam phi nyam ti bro ani tebong di salam no barin mo tu bong re nyam baik mas ngai phi anga cái ring à cái rất kirti henti halbi na kelaj sang henti halbi kadok khong di na kelaj sang henti tebong nanti ta hai la la jong ta me hong mà giờ nó phục thế kim này này giờ nó phục được cái lại ne nyam phi tăng hàng quá tebong ta có ai phục được tu bong nyam phi nyam pun laj pun nyam tu bong long re ai mà cái này giờ nó phục cái lo tengah kelaj nhầm phi musnga di nyam hari la dengan kelaj là krot leo bel tao rit hier sao po hier kia ta oh la very good wah dai ketika larahan watit kamu kita silang mana kata siliang mare ti nyam re trai nyam re ti deh